Ka Rabon Singh Memorial Committee bat kathiar Lingwiar di Pay Society ringkat ke ilaka maumulu sedership hak sing palai kilaka mau buram ya ke lingkho singiyap basis pa khatlai jong Pahep Rabon Singh Kharsuka ubajutip kumukpa ka perkhat kasi ha ka program ka balalong hapo ka Rabon Singh Memorial LP School maumulu lapen po ya kate ke jingkan mau buram da ka jingdon lang ka head of department khasi department ni hu ka kong professor simnat nakar kum ka kongsan ringkat userdar ke ilaka maumulu kum usumbut kongsan nalor ki bahiyang hasem bat ki kun ksiu jong utei ureu khrau ba ka jait ben reu ka penmi nakaliang usadar maumulu pat ulap penpau ke jing sngo buram ya ke yeng kesem uba ransom sutenga bat ikong eldora lingdo badai chairperson jong ka Rabon Singh Memorial Committee kibala kemau ya ke ne kesnong jong ubabu Rabon Singh Kharsuka ha ke te gesngi lapalai ru ya ka kot fables and fiction of Rabon Singh ya ka ba lapen kala khasi syakaktian phareng da ikong eldora lingdo kiladan ru ka jingkran lingkot halor ka jingem uparat Rabon Singh Kharsuka da ikong siling do dokot MPSC badairu ikseutun jong Pahep Rabon Singh balha ka negesngi la samru ya khusna bakerpang syaki bayo he mak ha ka khasi ha ka ba ka mezal sinong kendri kalayo ha ka thup ki Bachelor of Arts bat ka labyang hun kharmal ki pat ha ka thup Master of Arts lapin syong kun shu ya ka ne ka program da ka jingwai na kena school ka Rabon Singh Memorial LP School maumulu midap ta ka jing smoken ha ka ne ka por ka jing rakhe ya ka jing dap shispa khatlai snem ka jing klat no jang I Pahep Rabon Singh ha ka ba iksiu tun jang I la yo ban kla shaka khasi ya ka ne ka got the fables and the fictions di menta ka sngi la plat pat ba ya ka ne ka got but ngini ai ka jing thap ti lang baro na ka menta ka ni ka jing play ka